Hakakat artarik uno pra hajar puar ke Voice of the People Party kala pelat ya thup kertong bakhat saungut na kabenta ka election hajar pulai. Hakani ka thup ki kertong ka kentup lang kerteng uba Arden Basayo Moy uba day president ka party u chairman ka election committee u Dr. Karachen ulapan benai ki kertong haka jingdon lang ki way. Habakrench kilat pathai kubor u Dr. Kara ulaong baik kini ki kertong larai ban ai tiket hadian bela bishar ke jinglong jingman jongki om basu ai tiket lemu kat ubawan pan tiket namar bakathong ka VPP kam day ban su job election Henry Banon Ra ke sensyar ka bakhuj bat ka baler kam ke harni kapor ngan puli ka kerteng tu ki candidate ki kerteng bat ki constituency baper beningkong kerteng ide i dame one he el rambai na kan riu cleariat constituency dame one he el rambai na kan riu cleariat constituency dan candidate bar ide Dr. Ricky AJ Singkon na ka khatway sning constituency na candidate balai ide ba having stone karpran na khatlai Maurang Khneng constituency candidate Basau di ba Bradsterwell Marbanyang na khatsan Maulai constituency di candidate Basan di ba Avenir Pariat na khatriu East Shillong constituency na tai Benriu di ba Raja Jerwa na khatpra West Shillong constituency di candidate Banyo di ba Dani Langsti na Khandai South Shillong constituency di candidate bapra di kong ai bandap lin F Lingdo na ka Arpo Melim constituency di candidate Khandai di ba Winston Tony Lingdo na ka Arpoi Nong Thamai constituency candidate Bachipo di ba Arden Miller Basayamat na Arpuar Nongkrem constituency candidate Bakhatway ide ba Dorister Marbanyang na Arpusau Moplang constituency candidate Bakhatar ide ba Manbhalang Thaba na Arpunyo Penursla constituency candidate Bakhatlai ide ba Shanlang Warjri na Laipo Mairang constituency badi candidate Bakhatsau ide ba Overlin Imyong na Laipusan Ranikor constituency kita gede candidate jongi mental kan list ke beningkong bu iki candidate jongi ila let segi brio ila pensai yang nongrem ke jongi kata ka syong ke jing start ke brio baru kum ngitip pentamo kam kai ke bai ni university ke jongi namar baka jurtan ki election do pastang kam de ke bakhu de pisem do baka sokar jur ki ki jing keno kata ke jing bamsap ki bak ni bakalong sokar kamla ban function kurkom ke badai aku mesyuat no job lu hi apa penjeng apa yale di kulen di ban job lu hi tanya ta ban job no ban ram ke syong pai ba ban rai ban kam lei ha kiti jongi pat kumon kun ong pi ma ong sabede balai ba ka party jongi kumnu ka delay ki election haba ki wi political party for kam yak pisa ka ku ba ong isa ka rong ba kani ke party ke ngai yak jing ban ra yak jing kala baladangi ngi penan kam kum ki we ki party ban penan kam yak pisa haki election kamut kam di hi jing kala kadai hi ban sulong lang kum ki we tang we sulong kita ka ban join party ban yo pisa ka philosophy ka ideology jong ka Voice of the People Party ka long man ra yak jing kala lingba ka linti ba khoi haki election nang ban ra ya ka good governance nabar ka ultimate goal jong the Voice of the People Party haba ka simenta ka politics kam day ban pangma su job election indra kita ka election ka day ka means job election ka means but kita ka ultimate end ka day hi ban ra ya ka good governance ka day hi ban ra ya ka develop background ki on that basis we choose the candidate ya mentang im patla banong ado lai phenring la banong tang ba iki banangon ki konstruksi ki candidate ki konstruksi ba per ngin sapan mana kam din kalis ke bahar ke balai
ผมก็งับสุดๆอีกจริงๆdan tai wei na shlong not tang ba ngi pat la ban ai na mar bindang apa dep iki katung niki formalities mo pat la ban dan dak ni dak dik ta ina ta kadau ya ka kerteng tu ni dan bu khamadin persangkaan peknya apa ya ke background ya education qualification juga kita taruh wat lagi ke dulu pas nang try tidak aktif ya ka no ka nongrim jongi ya ka UPP ka nongrim ka philosophy ka jongi ka dei ba kesensyar kadar ka dei ban dei ka bakul clean politics te nakata daw ni nakaliang ka VPP nila rai ba la dengi rem dengi job ru ngin stick ya kata ba kapisa kam dei ban long ban play an important role jingil election jungi hoi kapisa ka don kam da menta ban terlun ki kam tang ba kapisa kam dei ban dei kata ka benta ka ban don kam ban job election mukum gile kum ka ngintip menta ka jika jing trikam juk pisah ban job election ti nakaliang jungi ngim ya hap ya kata ban ngilum ya da kata ka